ki khubor ka Bathymmai TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw Hashlong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise. U President jong ka Hill State People's Democratic Party haga henreu tarik u kelalengkot arajar arpo ula pelaj Paidbah ya ka music video ya ka bala ai kerteng Jingim Bathymmai ya ka bala tho da usamla biang kupar Pangniang bad usamla pensyai Joel dekar bala rawai pat da ka samla graceful lengdo nonglight bad usamla biang kupar Pangniang ya kani ka music video bala le ya ka recording hasur Bathyang audio recording studio Shillong la tepru haga YouTube channel ya ka bala ai kerteng Bathymmai umuliang. Thì cái này chừng loại là compose da với usamla và cái tên ubiang kupar Pangniang, but ujoel pensai joel dekar na kasnong tinghor, but la rawai ru da iwe usamla iwe cái tên grace lengdo nong like. Thì cái kubor ni cái chừng loại cái ba ki ong cái Jingim Bathymmai, na shim ru cái kabu na cái benta ban ai cái chừng kublai stem Bathymmai, mo. Ba lengba kan ke jingwai kan long ka khubor ba ngin perkhat thamai kum ti samla bat khamta mela ki don ki sap ki phong ke ba ki samla ki don ha ka rwai ka siao la ne ka put ka tem ti ngi ai ru ka khubor jong ka jing penslur yaki ba ki nuan ha ka rin san khamtam lengba ki social media mta ki bala ba ni ka sap ke jong ki kata ka long ka ba ka jing thmu jong ban plai yang ni ka jingwai. Ka channel ka bangi ong ka Bathymmai umuliang kadai ka bangi kwa ban bu ya karensan jong ki samla ki baron hapo ka thain jongi kadai ka thain langpi ka thain tinghor ka jongi ka bangi ong ka dong rimuliang phi ki don ka sap hangni tingi kwa baleng ba ka channel ki wa chakman tai ji sungin chakri tai ji sungin dance in tai ji sungin mani bangin ya te kani ka jingwai kalong ka ikai ba khot ka ka jinglong thamai ka jinglong ka jingput jimut thamai mo ka resolution ka Bathymmai khamta me ka jingim jingi gum ki samla bingin mungop ka jing sneu re bingin im ka jingim ka batibriu ka batiblai bat ka bingin pen kam hok ka sap bo blai lo ai ha ka haki la ka dei ka sap ban rwai ka sap ban thousand rwai ka sap ban put ka sap ban tem te na ka daw ngi ai ru ka khubor ban ong ban penslur ya borok ki samla ha kri bi ki chongi bakin pun kami kisap jong kina ka benta ka borom ko chong blai bat na ka benta ka gi parasamla ka ri mo ban yo ka Jingim ka Bathymmai bangin long ki batibriu ki batiblai bat pun kam hok ka sap blai ula ai ki kani jingruai Jingim Bathymmai kalau jingruai ka bang yo kan thau hak por ka ba asmu do jingkerman hak Jingim jong amo hak ba ublei lembag ni jingwai ukun shai nga ba haba mi la em hau chris mi long ki Bathymmai but ngakwa ban shim naka khot ka bible ba om naka art korin long ka ba san khot khatnyau ka om ba we baro ba long hau chris long jing thau Bathymmai te lembag ni ka khot ublei lo pen shai nga ba ngi ngimla ban long perfect mo hak Jingim jingi henrei ublei leng ba kun ju ha ba ulai on pha ban pen em ngi ki nong pop ong ba ha ba ngi yo ban priang Jesus Christ kalong ba ngi em ha Christ ho ngi ngim long ki ba bet mo henrei ngi don ki jing tuna henrei bat ka burong bat jing ro borok kalong stang shublei matang shublei yang ban man red bat eu ban long man kra sonong ba light ko ban khandre ko omba blade ikata ta urthai ba ula it no elo khon ba khamal we ba we baro ba nge u unum jat shu hanre
unyo jim bom sikut barah kene ngapor kwa ban ai musim ya barok kinosnap nganget ba pidon ya la jingale nganget ba pidon apreng kata jingale kwa ban em ya jim kwa Bathymmai te kene ngapor kwa ban ai musim ba Jesus Christ don hajan hak ba unyo ban priang pi hak ba pin pai naki jing bakla ki jompi naki rengkan ki jompi hak ba Christ unyo ban ma pi pop ki jompi barok ban nganget ba abang yo ban thawing ni ki jrai kadai tang ki jing pala ki jomblei ba ki sap ki phong barok mo kalong tang num tam penon burong hi oblei kwa ban ai musim ya barok ki nosnap ba nganget ba pidon kasap ha kono le te ne opor kwa ba pin IT ya di shop blei bat ba nang tapat blei unyo penon burong hi halaki jong kisap Chakri, tay ji sungin dance in, tay ji sungin mani bangin yaro, tay ji sungin chakri, tay ji sungin dance in, tay ji sungin